Hello, viewers or subscribers. Welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Pulit klaim ka hukum kimla ban siat yap pi ubreu ong uba arden ka sorkar kan hap pensyai basyak siat yap uba che ki pulit ka jela ki balai yakhun do yap ban pendu ya ki kam pentrim ki kenhun kai khlau haka jela kentup ka Hinyotrep National Liberation Council HNLC bat ka Achik National Volunteer Council ANVC kimla ban kiam ye ubreu ba thiep pang hapo ka kamra thie haying yakane la ong da MLA kan nongkrem constituency naka Voice of the People's Party VPP ba arden pasaimoy hakapor wanra yaka God's motion halor ka jingmang tingka ka trat kampu ing ka sorkar jela habai tai halor ka rukum trekam ka trat kampu ing uba arden ulabu jingkeli hapo ka ying darbar yaka jing bomla jongki pulit ka jela ban kiam ya unong yalam barim ka seng HNLC uba Chesterfield thank you bam kwai ha dwar ublei bat halo ka jing bomla ki pulit ban khangla yaki kam bean haba yadei bat u deuyok uba arden ulat her ya ka sorkar dak ba keno ba ka jing sya siat yap jong uba cheris bam kwai hadwar ublei ka dei hi namar ka jing tuklar itu kibaton hapo kabor sorkar namar ki pulit kimnut ban siat yap klem dayo ka hukum ki pulit ka jela ki dei lupa ki bala tebit hakikam bala bensyet haki henre ka jing pulom ban kiam ye unong yalam ka HNLC wat hapdeng ka jingban ka jing sitom ka dei hi namar ka jing tuklar itu ki badon hakabor sorkar bat ka sorkaru ka dei ban kren syai manu kita kiba tuklar ya ka kamram ka tnat pulit la ong uba arden ula ong bakito kiba don hakabor sorkar kim dei ban penlong langkinye yano hinre ki dei ban sim ka jingkit kli yala ka jong ka jingle ban ai ka jing bishar hok ya ka ying ka sem uba cheris nakaliang u MLA ka umsning naka Congress u Dr. Celestine Lengdo ula ong ba kaladei ka por ban platno ya ka tnat pulit naka jingsya tuklar hakitu badon hakabor sorkar bad dei ban ailat ya ki pulit ban trei yala ka kam kumbala bensyet haki u Dr. Celestine ula ong ba ki pulit ka jela kila tebit ban le ya ka kamram kumbala bensyet haki henre namar ka jingsya tuklar palat hakitu badon hakabor ki pulit ke jela kimla banle AA persya ya ka jaj benriu tnmai kata ka high level tribe palatno ya ki pulit ka jela ai bakin tre lajlo ya ka kamram kumbala bensyet haki la ong u Dr. Celestine ula ong baka sorkar kadai ban pensyai manu ban bakli kumno katrat pulit kala her kerdan hakabay day bat ka jing syarem ki pulit ka jela hapo ka jing kasyari ka Meghalaya High Court hakaba kala pan da ki pulit CISF ban te lakam ya ka jingti bat khayi be an deuyong hapo ka jela